Kublai pi baro kini gilongki kubor bam tagasngi. Menteri Rangba ke jila Conrad ke sangma uba penyanyi ke jenyalang Bishar ni ahlor ke Dream Drok Reduction Elimination and Action Mission ha State Gas House Taraghar Shillong. Ringkat berki officer ketnat social welfare berki we ketnat sorkar ki berang ye trailang. Ha ke jenyalang Bishar ke jinglong jong rehabilitation center ha ke jila kenthop ik center ki berang traikam berki proposal thamai na ki district bapher. La pente bakat tu kat nigi center kidang traikam kat babun ki proposal kidang hapo ka jing Bishar. Ki jing ye kendu jing ki belapau kilong ka jing sateng ha ka jing INOC ka jing duna jaka bar ki benta jing yat ba ban sengi ki center temai. Ki officer ki la pente bru baka sorkar kadang traiban penbet ba ki design but implementation framework jong ki rehabilitation center kenang ban penstet ye ka jing pen traikam. Loong ru bagi jing syakri jing yarap hapo dream ki yo jing yarap ning ba ke sorkar ba jing trailang bar ki ken hun snong bar ki ken hun niam ka jing yalang kala bisharu iki kam jing yakun persha drok daki pulit gentup ya ka jing kurup drok jing yo kem bar ki lat jing yada hapo ka an ki officer klapen paru ika jing pen klan ya ka jing ya to okit pisah ha ki kam jing ya dai bat udrong u Conrad ula banjur halor ke jing don kamban penklan ya ke jing trailang ha pedang kitnat sorkar bat ban penklan ya ke jing to okit pisah po ke jing yat bat ba jong ka an ulong ru ba ke sorkar ke ban penklan ya ke jing pen sngopat ba halor ki kam jing ya kun persha drong kanang ban pen sngot thu pat ba ban pelong jing ya da ka jing ya lang kala banjur ru halor ki program jing ya lapat ba bat jing pen sngot thu ling ba ki information education and communication IEC strategy daga ba penyari ke jingya kenduk pat ba ling baki snong school college bagi nong yalam snong lai kran ru halor ke jingpenan kam daki QR based system manai jingya rapat ba jingya kenduk ye rehabilitation service klam ke jingya pher pat ba Menteri Rangba ulah betap ban penteri kam ki kam daga rukam ka badan jingyo I jingai daki timeline ba jingya lang Bishar man kapor knang ban pet ngor ye ke jingya chaprang jingki kam hapo dream